Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Mentangan bataya pi ka film horror mystery. Kabgerteng The Child Remains. Kabla mi house nem arajar karinyo. Kabla tho bat direct daw Michael Milski. Bat kane ka film kade kabla ringdur. Naka jingja kabala jashisha. Kabaki ju khot ka butter box babies. Bat ngin siya karanya kata shakmat jo kane ka khana. Bat ya ka bamenta parlok ba i ngias ngap shwaya ka khana jo kane ka film. Kane ka khana ka sedang na ka ying kha khalung ka bakerbang. Ha ka jingdum jong kamiet haus nem khat khandai nyo pulai. Ngiyo iya ka we ka bru ka padang kha khalung. Bat ha ka jingpang kala shot lot kam tip bru shu. Ha ba kala kandir bundru. Ka tip ba i khalung jong ka ilayap. Bat ha ba kam nget ya kata. Kane ka bru ka balat tab ya la ka jong ka dur khamat. Da ka jang ka bayong. Ka ba kane ka bru ka khot ka mudurus. Kala pengit jubor ye ka da ka ba ong ba kane ka de ka mon jong ublei. Henry ha kane hi ka por. Kane ka bru ka yosngu she janga ye ka sur bayam jong ikhlung jong ka. Ha ka ba uwe ubru ula set ye ini ikhlung. Sha po jong ka we ka sunduk barin. Bad ula ye lambut u shaklau. Ka moderus kal injek ye kane ka bru. Bad kane ka bru suki kala dukut mensim. Ha ka we kaliang une ubru. Ula ti ye ka khandau bentep ye kane ka sunduk. Paula pentia ayam ne kulung. Henry umla ban pendap ye kane. Namar ha kane ka por. Ken san na po klau. Lawan ka bor phala ayure ka palat ban ye ka bor bro. Bat kane ka bor phala kalawan khandr biu. Bat ngiyo asngau tang ye ka jinglanyar jong ne bro. Henry ngiyo i ne tip ye ka ka balajaya u. Hadin jong kane ka jingja. Lapan iya ngi house nem arajar khatsan. Ngiyo iya ki armur syukurim. Kare baduliyam. Ki balik sakai pengat hakawe ka hotel ka bekerteng ka mersiin. Ka baderu ka hotel ka bakidang syupli thamai. Tang haki kendiat benai. Bun ki ba om pati bahasa pang jo kane ka hotel. Nakata kadau om don ki we pat ki nongwan sakai hangne. Henry tang uliyam berkare. Kare kadika crime reporter. Henry kala don hakajing shitong post-traumatic stress disorder. Kasya yu ipau ka yu irngai kibas ngutrim. Kaba penlong ye ka ban ino ye ka kamjong ka. Ban menta kalatre kum kano hikai school. Henry ka jing melin ka sab jong ka ban pit sentiat ban wat benya ya ki kadang ne sa hadu menta. Bat hakane ka sngi uble banwan kade ka sngi khajong ka. Bat kan sadap sa pu arsnem karta. Na kata kada uliyam uyalam ye ka hangne. Kanang ba kare kayo bat penpangat bat aram ye lade hakine kisngi bat kane kisngi bakiwan hangne kade kisngi thoding kare haba kapit ye kane kaying kadon kata kajung ngau pher bat kane ka register ka badon hangne ru ladan batari kisla jongka bat haba kasyim bat pe ye kane ka bible kayo iye kasnam bat kumnehi kalas tang banyu irngai kibas ngau trimba kum ki jaga ki bamensau bat kajingkhang ka baladap da kasnam. Bat ulia mulawan senraneka. Bat kumnehi ka Monica ka try jong kane ka ying kalawan. Bat kalong ka bru ka bapari abha haka keren ka khana. Bat da ka ba ka syupe ye kare. Kala tip bakare kala armen. Kare kala sngo phala bha ye kane kar kumlong jong ka Monica. Namar ba kadang don tang lai benai. Bat hakine ki jingriam. Kam da pau bha ba ka armen. Henry kumno ka Monica ka tip ba kala armen. Teka Monica ka yethu baka kami jongka ka deka nurse ka basyaj pen kha khalung na kata kadaw karo ka tibha sya phangkum kita nang taka yalam yeki sya ka kamera jongki kare marsen rung hakane ka kamera kala yo ir ngai biang ya ka we ka bru ka baladap ta kasnam hakane ka jingthia om de tangkumta ka sngauru kumbadan manor batan yeki kejat jongka na khrum jongka jingthia kare kala ngolong aman simbah bat kine ki baro kumta ban penpangat ya ka jingmut jing perkhat jongka kala le yai kai shabar kabade kalenti khalau bat kat ba kadang yai lenti hakane kalenti khalau kala kendu ya we urutemen bat kar kompe jong ne ubru ya ka kalong ka basngu trimbah bar une ubru de unong pun khoj unong sumar jongka tohi ka hotel onda kare kala yai shakmat kasyam bakane kalenti kala kut tangkum nehi Syakhamat jongkane kadon taka khalau suda. Pat ka beneng ro kalas tangdung ba kade ka por janmen. Kumta kare kalamut banlek phai biang. Henry hakane hi ka por. Kayo iya ka we ka bru ka bayang syadin jongka.
bat kasnam ha ka jain phong jongka bat kala jaru kumne hi ha kawe kaliang uliam uyu iya ka sarngeu jongno re jongno kumta ula buddin ya kene ka sarngeu bat ula poi ha kawe ka kamera bat uyu sngoy ka jingsawa na po jo kene ka kamera ka balong pher bha bat ha ba upli ya kene ka jingkhang uyu i ba kene ka shuki ka khi hi dalade bat omdon bru e ha kene ka kamera uliam ude unong tem jingtem Henry hadu menta umpat la bunwan ra jingjom lane pen pau nam yalade bat uliam ukham sole ranjru ya kata bat uperkhat bet pedlaw studio no ya kene ka kamera ha ka jing perkhat balada usdang trekam ha kene ka jaga ka bathamai te unyo men sim mele bahaya ka kam jongo bat ka monika kam kata ya kata bat kala ayu u ka wekas lakot ka balatar ka bade na ka tohi ka register bat ka de ka monika hi ka baltarika kabudan kasan jong uliam bat kasam la jongo naka por baki wan hangne kabo mod ba uliam ushat kala ya kare Henry kata kacinya de jongo kala kot kam dan shu bat uong ya ka monika banom ya thu ya kare shaphang jong kata bat hangne uliam uyu iru kasnduk sun kabami ka jingsawa kabas ngau shar kheba kum ka jing pasyao bat hangne udon ru we khun bandru u balong sung shar kheba ban pe balong penthut bat penwit bahaya uliam bentrikam kumta uliam ulit bu yaw neu khun benru shabar jong kane ka kamera onda lamiet kareru kalwan phai kane ka ying kadap tang daki dur khulung suda kumta kare kala kelijing kali na kamonika te kamonika ka yethu ba kane ka ying menshwa kade ka ying ka ba ki penkha khulung karpang na benta kiru kan thei ki biyo khunre ki ba om pat ya tho shongkurim ki bhaying jongki ki wan bu ye ki hangne ha ka dor ka babiang te ki lit phai no ban lai na ka jing jaw bu rom bar ka jing e ha ka ying ka sam jongki ka de ka kami jong ka monika ka rose ka ba pniya ye kne ka kam bat ka pniya ye ru ye ka kam di khulung ki baru spa ki ba dan khun ki wan thit khulung nang ne kum ta ki khulung ki yo ka jing im ka babiang ka monika ka ong ba ka kami jong ka de ka bru kabadon sabha bat ka longru kabru ka bakaloi benyarap ya kiru kan thei ki badan kam ka jinyarap na kita ki por klem ka jinyarap na ki doktor ne ki dawai ki dashin kala pen khahi ye ki khulung bat kala sumaru ye ki da ki dawai ki bakashu shnahi Henry kat badang ya ka por ka kemi jongka kala sim jinge ha kaliang ka pisa ka tengka kumta ka kemi jongka kamban se ban pen sange no ya kata ka kam bat house nem khat khandai nyo khandai ka kemi jongka kalayap bat ka monika kala long ka nyo pateng jong ka ne kaying ha ka ne kamiet ha bakare kala rung shapo kamera jongki kayu iya ka we ka journal ka ba don jing tho e bat onda kaliyo thia kala asdang yu ir ngai biang kumta kala kandiat na biyo thia Henry hangne kala sngo yo ka jing sama ka ba isngo kan jing bha bat kane ka jing khang na din jong ka kala pli hi dalade bat haba kare kalit pet kayu i ki pisa khutia hamadan bat kayo sngo ya kasur bayam jong khulung kumta kala buddin ya kata kasur bat kala poi jerong bat hangne kayo i yo to hi khun bandru uba uliam ulabu shabar jong ka to ka kamera bat hangne kala yo i rangai ro baladon bapniap khulung da ka basampat hakan ga jingkhang bat kayo i ru ya ka to hi kabru ka ba armet ka ba kayo i shakhlaw bat ka ne hi kabru kayo i ka bathia ajentia berkasnam bat ki pisa khutia haki khma jongka bat ka ne kabru ka karanta ki ne hi ki kanten kata i khun jonga kare kalas ngo shifting bah hapa ka peje ka ne kabru kumta kala lenyar bat kumne hi kala kandet na ka chimpos nu jongka hang nengi tip bakane ru ka de ka chimpos nu jongka he Henry lada ka ne ka de ka chimpos nu jongka te ki ne ki pisa ki badan ha ka khti jongka ki wan nang no tipshu ka jing son sharkhe kare kala tharai bakane ka yin ka shongksoi bat kala watching tip ru na internet nang ta ka yalam yoliam sha library bat hang ne ka we ka kot kala mi hi dalade na ka jaka bukot bat haba kare kaplit ya kane ka kot kayu i ka kot khubor ka ba kila ot tang i benta bala tho shaphang jong ka to hi ka hotel Mercy Inn
Bat mensyua ke kerteng jongka kadai ke mersihum. Bat hang ne kare katip. Bagi don sibun kijing kenok kijing kentho. Siap hang kena ke mersiin. La ong ba ditang bakila dia ki kelung. Henry kila tep im bat kila penyap ru ki. Ha ka pormit syapok klau. Bat kila syak kenok ru bakila lebihnya kiri kun te ki bawan sa hang ne. Bat ye ki kelung jongki. Henry kimi opat ki nompan sakhi ne ki sabut. Ban sakhi ya kene ki jingja. Bat kare kaladon kata ka jingit ke bas kem. Bale se ladon ka ke balaja. Ka bakham pher hang ne. Kumta onda kala poyeng. Kala wajing tiap na internet. Bat hang ne katip. Baki bahayeng jongki rukun te ki bayo kunre. Kiwan bu ye ki hang ne. Harangkat bat kador ka babiang. Ban lain na ka jingja burom bat ki jing ha ka ying ka sam jongki. Te ki lek paino. Hadin omdon batip. Ya ka ke balaja ya kita ki rukun te. Ya kita ki kelung ki baki la bandi ki ladi. Henry ya ki kelung ki bas nyudur. Lan ne ki badon ka jingpang ne ka jingduna ha ka dekot met. Ki penyap no ya ki. Labun sen ki pulit ki lawat bnya syapang jong kata. Henry ki miyo ka weru ka medyap. Kumne kare kala smutu. Baka ka baka Monica ka yitu ya ki syapang jong ka kemi jong ka. Marsi tiang ka dei ka basu thok. Bat ka to ka briu ka baka sayu ir ngairu. Ka dei ka briu ka bawan sahang ne menjua. Ka bamut baka to ka jiyu ir ngai jong ka. Kam dei ka baka syu yu ir ngai. Kala bendei ka bala jasi syahang ne. Lane ka yu iya kine. Namar baka don ka PTSD. Bat ha ka jing long armet. Ka ba penlong ye ka ban yu iya kine. Uliam ye tu ya ka. Henry uru ula don kata ka jing sngau per. Ha ka ne ka yeng. Ka jing ki jong ka to ka syuki dala dehi. Ka jing pasiau bat ka jing lenyar. Ka ba mi na ka to ka sendruk kesuny. Bat haba kare ka khot yu ban lej pej benya. Syapo jong ka to ka klau. Uliam pen sange ya ka. Kare ka don kata ka jing sngau. Baka lawan poi hang ne. Le se ka dei na ka nehi ka daw. Ban pen pau perthe ya ka ka bala buri hang ne. Bat ka ne ka lentiru. Kim khang dam ya ka. Tang na ka daw ba usurok ulong basnyu. Bat u badon jing ma ya baro. Baka don ka tliu Henry kala badon ta ka wer ka daw. Bat ka ne ka jing perkhat jong ka kalong ka basisya. Haba kala poi khamsa khamat jong ka ne ka klau. Kayo ki lung jing tep jong ki khulung. Bat kala yu ir ngai ru bakila tep ki khulung hang ne. Kane ka de ka jaga ka baki lum ya ki mediap. Ulia mular alang bad u. Ka bau lari kot na ka to ka senduk suj. Bat ha bau sngap ya kane. Uyo sngo ya ka jing pasiau ha ki skor jong u. Ka boong penyap no ya ka. Kenjat ya ka kepo jong ka bat penyap no ya ka. Uliam la sngo thu bha ya kane. Ya thu ru ya no. Henry kare kala sngo thu bha ya kine baro. Pandalamit kare kala kelijing keli persya mar khamar ya ka Monica. Babalai ki bun ki bakno ya ka kemi jongka. Balai baki we ki akren kumne syapang jongka kemi jongka. Bat na kane kala arbanan ka ka basisya. Henry ka Monica kalung ka brio ka bastar buj bha. Kapan kelain na kumne kumtai ya ka jawab jongka. Ka ba penlong ya kare ban kulmar kli. Bat kala la arban penge ya kare. Daki kentin star buj jongka. Henry ha kane hi kemit. Kare kala kendit na biyo thia. Naga sur bayam jong kulung. Bat syabar ka jur bha kal bat uslap. Bat kane ka jurnal ru kala plidi dalade. Bat haba ka bu bat pet ya kane ka jurnal. Ha jan jong ne ubombati. Kidak ki bala tho ha kane ka jurnal kila paulun. Bat ka tip ba kane ka jurnal jong ka we ka bru. Ka bakarteng ka Rachel. Ka balawan sahang ne na usnem khat khandai nyo pulai. Hadu nyo benai. Kala pej banyak baha bat kala yoi dalaki jongki kemat. Ya karkom trikam ke barunar. Hakane ke mersihum. Hang ne kim sya ban bu ulat ne ukulom. Bat kim sya aro ban tho ne phashi tishawe. Henry wala kataru we unong tre hang ne. Ulawan ai tu ye ka kine. Kanang bukan yo un penankam. Bat ka Rachel kala tho hakane ke kot. Da ka sojo. Hang ne kile benye ki rukun the. Lakum ba kim de ki bru. Kamoderus kade ka bru kup klebin. Kamju ai lat bat kamju ai ne yalam ye ki khulung ki badang syukha. Syabadon ka kimi jongki. Bat kamju ai bangru ye ki. Bat hadin ka penyap ye ki. Da ka basyu sadop. Man kamit ki don pej manor ki baja. Bat ka rukom pen kha khulung jongka ne ka moderus ru. Ka penlong ya bun ki rukun the benyap. Bat ka Rachel ka tharais new. Bale se ka moderus. Kala kle ka dawai ayure. Haka jingbam ba malaka sngi jongki.
Kaba penlong ya borok kirukun the ki badon hangne bandon haka jadu ka jingpin bi jongka kumta ka sung shapting boyo le se ka jing im jongkaru kan sakut no haka ne ka yin ka bas ngo sharkhai lada ka jai iya ka kane ka journal hi kada ka jing phla ba khadu jongka hadin bakala de pule ya kane kare kala kendir benru namar baka ka baka perkhat bat ka syam kade ka bashisha bat kumnehi kalmare syabudan uliam baniya tu iu yaki baro Henry karkom long jong liam kala long per bha uyo sngo bet ya ka jupas yaw ka baban na kenek senduk sun bat kensan ulah hala ya kare uken no ya ka bakam jus ngo tenat ya ka kam jong u ka perkhat baka kam jong u kam long ka babiang kam ju sya ne ailat yu bentri kam ka pha bi yu ben syong hayeng bat u ong bo umpat kwa apni khulung bat kom tatar Henry kare kala sngo per bahaya kata karkom keranjongo bat ka sngo thuru ba uliam keren dalade kum kita ki kenten bat de ka bor phla ayure ka palat bani ka bor bro ka badon hakane ka yin ka ba penlong ye u ban keren kumta bat ka ne ka monikaru kala khle dawai ayure ya ki jing bam ke jing di ba manla ka sngi jongki kumba ka kami jongka ka moderus kale ye ke rukun thai menshwa ban ai je duiki hadin jongkane uliam ula kendit benreu bat ula ai jumut ya kare bekin mi nonangne Henry kare kalarai bakan wat jing tipshua shaphang jongkane kayeng bat kin sa kenjat sngi bat haba kare ka ong yu ban penbun kam ya ka Monica kat ba maka kadang le wat jing tip na kipulen uliam umpan sange ya ka ngim tip ya ka ki jitmu jong ka Monica Henry ka persyang ban pensho ya uliam shaphang jong kare kala poi shabodan ki pulen bat kala ya thulu di ki baro ya we bullet officer bat hangne kala yo jing tip bagiru kila don ka jing thrais new na do menshwa Henry kim yo ki sakhi bat kane ka mukoduma kala long ka bal aslam bha kumta kimla aban le klem une ka nong sakhi ka badang im hadu menta ban sakhi ya kata ka jingja kumta kare kumne hi kalawan phai sha jaga sa jongka bat kale cha bodan uneu nong sumar ha kane kayeng namar ba kadon kata ka jingsngo bat ka jingi scam ba to upri ubaka sha yu ha ka jingyo nga jongka ubat te biki khlung ude unehi ubru kare kam dadan kam ban ban bor yu ban yetu ka kalong kumba uladon la slam ba ha ka jingkit ka bakhya bat ha ka jingba be bar shikata kumta uhi ula padiang bat ula phlaya kata ba ude mo uhi ubat te biki khlung menshwa bat uye tu ya kaya ki baro bat hang ne ngi tip ya ka jishisha ka bari jong ka ne ka khana ni tip ba ka to ka jaka ka ba ngi yu na bastang jong ka ne ka khana ka de ha ka ne hi ka jaka bat ka to ka bru ko ba kha khlung ka de ka reshal ka bala tho ya ka to ka journal bat ka to ka bru ko batap ka jany rong yong ha ka dur khmat jong ka de ka moderus bat de na ka hukum jong ka moderus hi ba ula te biki khlung ro bat ya ka khlung jong ka reshal ro bat syam la te ka naka jimbum sngude jingmut jingu banle ya kene ka kamrunar bat kimen sim jongi khlung ki balaya kim ailat yu banle ya kene ka kam kum ta ulet itu ya ka khun jong ka rasha ya ki bru spa bha bat ki labu kertang ya ka kare bat kare hi kade kata ka khlung bat ka donro kadak ha ka kti jongka ka bala don nadu bala khaya ka bat une ubru ula itu ya kane nadu ka to ka singi ka baula kandu nangkongi ka halenti khlaw bat ka rachel hi kade ka kami jongka bat de na kane ka daw kar ngai jongka rachel kawan pau be ya kare ban ya thu ya ka ka bala jahang ne bat ban mahamru ya ka shaphang jongka ne ka jaka bat ude mo uhi ubelit bu ka to ka journal ha ka kamra jongki khnang ba kan yo ban pule bat ban tipi ka jishisha padumne ubri upaya ka ban le shapo jong ka kruming Henry kare kam sngau langi ya kane kumta kare kala le mare sha kamra jong ka hadin ba kare kala minang ne kamunika kala riam kum ka kami jong ka bat kala dung yong ne nong sumar hang ne kare kala le video call ya ka kami jong ka ban tip ya ka jishisha bat ka kami jong ka Eleanor kalap diang ya kata ba kare ka de ka khun ka ba ki shuthet hashwa ba kan yitu ya ka na e ba kila thidya ka hakane hi kapor kala duna duwak namar ba ka Monica kala phut pendu ya wifi jo kana kayeng
Hadin jongkane kare kala lewat benya syakrumiyeng. Hang ne kala yo iya kitiar ki penen kam ban pen kha khulung. Kat ba kare kadang bun kam ban wat benya syapok krumiyeng. Komunika kadang pen bij uliam. Da ki jingdi ki bakala kle dawai. Bat kala pen shoyi u syapang jongkare. Bat hang ne ngiti begini ki baro ki ba uliam upar khat. Ki dei ki ba komunika ka pen shoyi u. Uliam ula kendit pen ru syapang. Bat ukhot ka ksut ya komunika. Henry komunika ke ongi u. Bala daw don uksut ya kena kayeng. Deu khun jong ka moderus. Bat ka yetu iu ka khana syapang jong ka kemi jong ka. Bakum nong ka kemi jong ka don jinya de bat weu nong we ha ka we kemen. U ba ka klem yo ya kendu syu. Na du kata kemen. Bat ka rus kala yo weu khun ubas ne udur ubadan ka jingduna. Kumta ka moderus kala penyap yu. Bat ha ka jing shisha utaw khulung udeu khun ksut. Na kata wala kala penyap yu uru syamyap. Henry u imbiang bat uwan phai biang. Na kata kino ki baya ba kene kayeng kim yo jingsok. Bat na du kata kapor ka moderus kala don ha kapor penya jong ksut. Bat ka kwa ban klet no ya ki baro. Bat ka thrang ban yo jing ich kuman shwa. Nang ta kare kat ba kadang pule bahaya ka to ka journal. Syapo jong ka ne ka khurmiyeng. Ken san ukto khun ksut ulawan be dinya ka. Bat kare kala phedre sha ka ka kamra. Bat hang ne kala kendit haba ka yu i ya ki ingkrum jong ki khlung. Bat ka snam ka balabu ha ki bilor. Kare kala sngo shepting baha haba ka yu i ya ki ne. Bat kumnehi komunika kalawan. Kane kar komlong le jong komunika kamlong ka bai baha. Bat kala sngo thuru bakare kala tiblu dia ki baro. Kumta ka yetu ya kare. Baka kemi jong ka karus. Hashwa bakan tebi ki khlung. Kaju sei shwa ya kasnam jong ki. Ban shinada wai ban pen samla biang yalade. Bat ka sakhi bakata kalong ka basisha kade makahi dalade. Namar ba kade makahi kamoderus. Ka baladon shispas nem karta. Henry kadang ilong klain baha. Namar ba manla kamit ka injak yalade ta kane kasnam khulung. Bat minta kane kasnam kala janlon. Kumta menta kadon kam siya kasnam jong ikhlung badang pun jong kare. Kare haba kayo sngoya kane kala kendit kumu trong besen. Bat kala sngo shifting baha kane kapor. Bat kaya le ban phet no nang ne. Henry William ula ai dawai pen sya sam thia ya ka. Hang ne ngitip ba komunika kala ya benta baduliam. Ban ya tre kamlang. Bat da kabale kumta ka jing thumu jongki baro arngut kan saurlong. Komunika kan sapanya bi khulung jongki. Bat kan sayo kasnam ban pen babru yalade. Bat kane ka jing yap kan salong kumba ju yap shisha. Om itu badan mano bapnya wiki. Kumta om dan bala aban keli ne keno yaki kumno kumnoro. Bat uliam unla aban imsuk marwe. Naka pisa ka bauyo ka bawan nak insurance. Nang ta kilapan pong ya kare da kijan pong ka khalung. Bat kilate yaki kitiki ki jajong ka hakane ka jintia. Ban stang pujno ban sayi ikhulung. Kare haba kala kadil benru. Kare kala khot ya ka kemi jong ka bat kala panchinya ramnaka. Dekar ngai jongka kemi jongka kalawan berkala penla jeka. Bat kare kala pet syabat. Haba kale syabat neu nong sumar. Kasyam bau neu nong sumar ula syadung da komunika. Dia neu nong sumar hang ne upha ya kare ban pet ri syaklau. Nang ta ulia meru ulawan wat ya ka syabar. Bat kato ka jadu ka jing penbi jongka komunika ya uru kalaja. Ulia mula sungtu bat ula kendir benru. Henry komunika kalawan penyap yu. Namar ba ula kendir benru. Bat ula sungtu iki baro. Bat umudru ban lej pet lang no bat kare. Hadin jongkane komunika kamud bat peniap ya kare. Henry kumnehi kansan uneu nong sumar hangne. Ulawan syo penyap ler ya komunika. Bat upha ya kare ban pet no nang ne. Bat kare ru kali yolat ban pet no nang ne. Bat onda kala poy kam syakmat. Kala kendu ya uto upulit officer. Uye tu ya ka baka kemi jongka kam yo ban funika. Dia ka jing song syapting kala funi ki pulit. Kumta ki pulir ru kilawan bat penla imeka. Nang tangi yo iya komunika. Une unong sumar ula tep imeka syapo senduk. Bat ula tap kendaw ya ka. Ki pulir kila yalam ya kare syayeng. Bat kila yo syibun ki sakhi ban pli biang ya kato kumukot duma. Kalong kumba ki baro kila yajbet. Henry hakanahi kapor kare kayo iya kato kesenduk barit hajin tia jongka. Bat uto ukun kusut jong komunika. Ula mi na po jo kane kesenduk. Bat ula yaj syakamat syajan jong kare. Bat kumnehi kane ka film kalakot. Kane ka jengkut jong kane ka film. Kala belong ka jing yu ir ngai jong karen. Namar ba kadang ka jing shitom PTSD.
lane kala benlong bau ne ukun kusut yulawan shisha kumba komunika kala yetu wala kala penyap yu ka nosenru syamiap uwan pai biang bat kane ka yingru kade ka ying ka basam kusut uba pen bij bat pen kulmar kli ya kibru bat kane ka khana kade ka khana ka bala ringdur na ka jingja ka bala ja shisha ka bala ja house nyam khat khandai lai pho ki armut shilok William Page Young bat ka lok jong kalila Gladys Young kila pli ka we ka Ideal Maternity Home High East Chester ka jaka ka bagi ben ka khlung karpang na banta ki rukun thei ki bi yok khunre ki ba om pat ye tho shangkorem bat na banta jong kata ki ha ben $700 bala da ki khlung ki yap ki hap ben su karpang sa $4 na mata ben tep ye ki khlung jong ki bat ya ki ba om la ben siu ki hap ben yarap trai kam hangne kum ki shakri hadu bakila bat pala ya kata karam jongki ka bai kha khlung jongki bat ki ne ki pniya iru ka kam di khlung bat ki di kumbasan $1,000 iwe I khlung bat ya ki khlung ki bakim la bandi ki badon ka jingduna ka jingpang ki bas niudur ki pniyap no yaki ki thap yaki shapo jong ka snduk barit bat ki li tap yaki shapo khlaw bat ki ladi kumbah news bangut ki khlung bat ki le yo nongru kumbalai $1 million kane kalong kamu ko duma ka bala slam baha tekim tip shai baha bakat nomor ki khlung ki lapniap bat kumba khandai snem lenter kimi gijing keno gijing kentho gijing keli persya ya kate ka kam jongki bat haba ki wajing tip ki tip bakila pentre kam ya kane ka kam jongki la kumba khade news nyami e claim ka license bat claim na ka jinya rab jongki doctor ki nurse ne ki dawai ki dashin badan bok house nem khat khandai sapusan kele yo ban pendu bat khangdam no ya kane ka ying kha khlung bat ha kane ka jingle jongki ka baslam por bha ka pisa jongki ka lalon bat William hadin ulayap na ka jingpang cancer bat ka lok jonguru ka layap na ka jingpang cancer hi ha kartak bah nya phosnam kum kane ka jingja ka long ka bas ngau trim bha bat ka bem sngo la ngej ban yo sngo bak ki bru ki poi perkhat ban le ya kane ka kam ban manro tang ban ka mai pisa bat kum ne hi kane ka khana ka lakot Kublai syukur ni pipar lau bi ingin sekedu biang ha ka video. Bye, take care.